Kipat khasi ki basyong basa hakar bi anglong Asam, kabadai ka way nakathain kapot, badang don hapdeng ka jing penbait put penbait sam, da ka way ka jing mut kilarai bantau da ka way ka kenhun seng, ya ka balatip kum ka United Khasi People Organization. Ya ka UKPO, la suit la shore da ka jing kendu lang ki jaj benriu khasi hakatika district, haka khat pratarik jeliu arjar arpuar, balayalam da uba piosden ubala penya ya ka jing yalang. Ka jing tmu jong katika seng, kalong ban pej ban kmi ya ka jing baki khasi ki kendu nang ne shakmat, bat bakin yo ya ka imsuk imsan bat ki we ki jaj benriu, ki bomdai ki khasi hakatika than. Bat kumjuru bakatika senjuk, kan perkhat halor ka jing bom yo ki khasi banjit ya ki dekhot ka district council, badang shen jong ka election sya ying dorbar ka KACC, bat ka jing kerpat baka KACC kan ithu ya ki kolshor u khasi hakatika than, lambat ka jing angnot bantung uwei udkhot na ki khasi, kum unnominated MDC haka council, laong uba Newell War advisor. Kinongelam ka UKPO kilong u president uba pensngan lang ratani, general secretary uba Kulars Kem Kriam, ki advisor uba Newell War, bat uba Pius Den. Ningkong ngai kulay singong bahaya baro ki paradok ki parasnam ki bapet ya kena channel joka khubor na Karbi Anglong ni ki khasi khara ki basong ki basa hapo jonga district Karbi Anglong ni song isa haki jaka ki bapher hapo jonga jala Asam kumta katukat ningut kiru perkhat jong ke paradok ke bersnam ki bangi ya song ya imlang ya bamlang ni perkhat kumno ban perya isyakram ya ka kajat ya ka jait ka kanja ka jongi ki ba song shane syakari te ngila perkhat sani bha ban seng ban kudup ya ki artali ki jait kita gelong ukhrwang bat nongtung ni seng ya ka seng United Kharwang Nongtung Dorbar kamuto jongka kalong ban penroy penyar ya ka shat ka kemen bat ya ka kunya ka kriam ka thos im ka tholeng do ka shat sukra ka kum ka riti yung ka culture yung iki kun kasi khara te ni kum kidkhot jongga committee United Kharwang Nongtung Dorbar ngila yale sitom ban penyai baik penyai renti ya ke salentem ban syakri ya upat jongi ibadon hangne te kumta kat kipor gidang like kasul ja suja baik kumto yemla bankot katkum kamoto lani kajingmang kajongi namar bangilong kibaduk kibakerdu kibomdon kibanang kibastat weyo i sejengai ban panyai baik panyai rinti ya kakam jong kajait kakenja kajongi te hakasni khat pratri jong banajun ngila song perkhat kam ngila khot yaki katu kat ne kirang ba snong jingmut ban seng da kawai pat ka seng ka batmai kata kalong ka United Khasi People's Organization kum ka ad hoc committee ngi seng yaka bat ngi jit ya kinongkit kam kibalong kumne harum kinongkit kam jongka ad hoc body presiden ba pensungan lang ratane general secretary Kulars Kem Kriam ki advisor kilong ba Newell War ba Houston kamuto jong kane kaseng bansna kawai ka satri ka bahe ban kudup lang ki jat khasi kara ke basong basa
hang ni hakar biang long. Te kumta dekat sing ngibu ke jingkerpat hakmat jong ke council bakin singobaha ban consider ban ai ya ke way ke government nominee rengkat bat ke special package dabanta ban penroy penyar ya ke sing kadang ke jongi kumki kasi khara kumta nga ai khubele ya kinong pek kinong snap ya kan ka khubor ban nga terparu kum u advisor jong ka ad hoc body baki paradok ke persnam bakin siong mahaban ai mensim banyak pelung mensim kumno ban penjai baik penyerti ban penim ya kejai ke kenja Muslim Khasi People Organization Kublai Shibul